Ngapda sobai pi ki parlok ki bistanat ban pek yakare ka video ha ka channel. Haduh 9tylli ki klub ka pyrthei ki la phai khmat she Lionel Messi kynthup ki klub na dauba Europe. Hadin bo ukush jong klub PSG Christopher Galtier klub penting bo Lionel Messi un samino naka PSG bat ka jingale kai jong bat klub PSG kan longkap kaddu ha ka jingale kai Persia ya Clermont Foot ha ka sniu blay ka por khat arlai pro em. Kumta Haduh 9tylli ki klub jongka pyrthei menta ki la phai khmat she Lionel Messi na kamta ban soyu ha kane ka ayom melekai ka ban sawan bat kita ki long ka bringkong ka basna Haduh menta kadang ap kwilinti na kamta ban wan ra beng yu sai sin pat shaka klub ka ba ar ka dai ka klub jong David Beckham ka Inter Miami ka ba ka klub ka belekai ka Major Soccer League kane ka klub Haduh menta kadang ekran na kamta ban wan ra yu Lionel Messi shaka Major Soccer League kabala ka klub Al Hilal kabada ka klub na Saudi Arabia ha ka ba ka klub kala offer teng yo Lionel Messi adu €100 million ha ka chisnem ban mentaru ka klub kala offer bengal Lionel Messi adu khatsan sni na kam taban wan ra yo ha ka yo melekai ka ban sawan ka ba saw ka klub na English Premier League ka klub ka barang syo irung thmai ha ka UEFA Champions League ha ka yo melekai ka ban sawan katakan Newcastle hadin ba ka Newcastle ka yorung sya ka UEFA Champions League menta kala phai khmat she Lionel Messi na kam taban Arab ka klub ban yelekai ka UEFA Champions League ha ka yo melekai ka ban sawan ka basan ka Manchester City hadin bo ukush jong ka klub Manchester City Pep Guardiola ubadairu ukush barim jong klub Barcelona Haduh menta udang kwa na kam taban trelang bor Lionel Messi kumta Pep Guardiola ulo pondong ya klub Manchester City na kam taban soyu Lionel Messi haka ayo melekai ke ban sawan kumta na kaleng ke klub Manchester City ya mentahi parla manrai ya kada ka jingkerpat Pep Guardiola na kam taban soy ya Lionel Messi haka ka ayo melekai ke ban sawan namar ke klub Manchester City ya mentahi kaduna pisah kaban drew kada ka klub kabal yokur ya kan 6 ladu aka Series A katakan Napoli ya mentahi klub hikmat show Lionel Messi na kam taban soy ban penklan ya ka klub haka ka ayo melekai ke ban sawan kabanyaw ka klub na Germany ka Bayern Munich hadin ba ka Bayern Munich kala duno yo Lewandowski bat menta yo Sadio Mane kumta na kaleng ka klub Bayern Munich menta kala phai khmat shaki player ki bapau lane shaki superstar na kam taban penklan biang ya ka klub sai sin pat haka ayo melekai ke ban sawan kumta kat kum karipot la ya tuba Bayern Munich menta kala phai khmat show Lionel Messi bat ka klub menta kadang don hap deng ka jingya kran lakan offer nem yo Lionel Messi ha ka ka ayom ya dia tit player ka ban sawan ka ba pra ka klub na English Premier League ka Chelsea hadin ba ka Chelsea menta kala her ba ka jingle kai ha ka English Premier League bat kala du sundon ban rum sha ka UEFA Champions League ha ka ayom ya kai ka ban sawan kumta na kalen klub Chelsea menta ka phai khmat sha Lionel Messi na kam ta ban soyu ha ka ayom ya kai ka ban sawan na kam ta ban klub ya klub balban yorung beng shaka UEFA Champions League kabakan daibat kabakadu kadai ka klub nari Argentina kaba Lionel Messi ulo yele kai na du dang kena kumta kadai ka klub kakwa yo Lionel Messi ban wan pai beng saisin part shaka klub na kam taban penkut ya ka jingle kai jungu bat kanai ka klub kaba yele kai na du dang kena parlok bat kanau ka klub pikwa yo Lionel Messi ban penyaso ha kadai ka yo mele kai ka ban sawan te parlok tang kini kubor ngangai pula sang tu ngin second du hakwe pat ka video kublai shibun